Ka burom ka jingnguh baroh ka long ïa U Trai uba U Blei jong ngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. और सारी महिमा हम परमेश्वर को देते हैं जो हमारा प्रभु यीशु मसीह है। Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban wan sha ki ïing jong phi pat sa shisien da ka ktien jong U Blei. परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं कि और एक बार हम आपके घरों पर आए हैं परमेश्वर के वचन को लेकर। Nga don ïa ka khubor ka ktien jong U Blei kaban ïarap ïa phi kane ka janmiet. और इस समय पर परमेश्वर के वचन से हमारे पास में शुभ समाचार है जो आपकी सहायता करेगा आज की शाम। Lada don na pdeng jong phi kiba la mad ïa U Trai Jisu ha ka jingim. अगर आप में से कोई है जिन्होंने प्रभु यीशु मसीह को अपना लिया अपने जीवन में, Lada don na pdeng jong phi ki bym pat ïohsngew uei une U Jisu ha ka jingim. अगर आप में से कोई है जिन्हें पता भी नहीं कि कौन है ये यीशु मसीह, Nga kwah ba ngin ïakren na ka kitab Lebitikas ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4 ter ter. और इस समय पर हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे, वो है लव्य संस्था 17 अध्याय का 3-4 पद से लेकर। Kine ki dei ki dkhot kiba nga kwah ban ïakren ha kane ka janmiet. ये वो पद है जिस विषय में हम बातें करेंगे आज की शाम। Bad nga ngeit kin ai mynsiem ïa phi ba phin pynshong beit ïa la ka jong ka jingim ha kaba kynja mynsiem. और मुझे पूरी तरह से विश्वास है कि आप अपना जीवन जो है इस वचन के ऊपर रखेंगे, ताकि आप अपना जीवन जो है आत्मिक जीवन की तरह जी सके। Wat kito kiba ju leit jingïaseng man la ka por. उन लोगों के लिए भी जो हमेशा सेवकाई जाते हैं। Kam mut ba kiei kiei ki shu biang beit, phi hap ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei. इसका ये अर्थ नहीं होता कि आप सब कुछ सही है और क्योंकि आप परमेश्वर के रास्ते में चलते हैं। Namar U Blei jong ngi um dei U Blei uba kum u briew ïa uba phi lah ban pynbieit ïa u. क्योंकि हमारा परमेश्वर जो है मनुष्य की तरह नहीं है जिसे आप फुसला सकते हैं। U Blei jong ngi ïa kaba u la ong, u la ong, un ym kylla ïa kata kaba u la ong. और परमेश्वर जो है वो परमेश्वर है जिसने कहा तो एक बार कह दिया और वो कभी न बदलने वाला परमेश्वर है। Wat ba phin ïoh ïa ka jingim kaba kynja mynsiem, ka bym jukut, ba phin leit sha bneng. इतना तक कि आपको आत्मिक जीवन पाने के लिए, वो रास्ता पाने के लिए, ताकि आप अनंत काल स्वर्ग पर जाएं। Kam dei da ka lynti ka jingsngewthuh jong ngi ki briew, hynrei da ka lynti ka jong U Blei. और ना कि वो मनुष्य के समझ के द्वारा है, लेकिन वो परमेश्वर के सामर्थ के द्वारा है। Phi, na kata ka daw ngin ïakren ïa kane ka khubor kaba nga ai kyrteng ïa ka, ka jingkñia kaba la pdiang hun ha khmat U Blei. और इसी कारण आज की शाम हमने इस विषय को रखा और वो ये है कि परमेश्वर की वो बलिदान जो कि परमेश्वर जो है आसानी से अपना लेता है। Shuwa ba U Trai Jisu un wan ban long briew shane ka pyrthei. प्रभु यीशु मसीह इस संसार में आने से पहले Ha kato ka por ïa ka pop ka jong u khun briew la map shipor da ka snam jong ki mrad. उस समय में जो है मनुष्य के पाप को कुछ समय के लिए क्षमा किया जाता है जानवरों के लहू के द्वारा। Kumta kein ba ki rangbah lyngdoh ki ju rah ïa ka jingkñia, ki kñia ïa ki langbrot na ka bynta ban map noh ïa ka pop ka jong nga bad ka jong phi. और उसी तरह से याजक जो है वो उस जानवर का लहू लेकर जो है वो जाते हैं ताकि वो बलिदान के रूप में चढ़ाए, ताकि वो लोगों के पापों को क्षमा कर सके। Te pynban kata ka jingkñia lada kam dei katkum ka lynti jong U Blei, wat ïa u lyngdoh ruh hap ban pynïap noh, ong ka Baibl. और बाइबल के अनुसार जो है, अगर वो बलिदान परमेश्वर के वचन के अनुसार ना रहा, तो वो याजक भी वहां पर मर जाता है। To ngin ïa pule bad nga ka dkhot kaba 3 bad kaba 4. और मेरे साथ आप 3 और 4 पद पढ़ें। Ka ong, uno uno ruh na ka ïing Israel uban pynïap ïa u masi lane u khun langbrot lane ïa u blang ha ka jaka shongdara lane pynïap shabar jaka shongdara, khlem da wallam ïa u sha ka jingkhang ka tabernacle ka jingïaseng, ïa kaban kñia ka jingkñia jingainguh ha U Trai ha khmat ka tabernacle U Trai, yn sa kheiñ ïa kata ka snam halor uta u briew uba la pynmih snam, bad yn ot noh ïa uta u briew na pdeng u paidlang jong u. Israel के घराने में से कई मनुष्य हो जो बैल या भेड़ के बच्चे या बकरी को चाहे छावनी में चाहे छावनी से बाहर घात करके मिलाप वाले तंबू के द्वार पर यहोवा के निवास के सामने यहोवा को चढ़ाने के निमित्त न ले जाए, तो उस मनुष्य का लहू बहाने का दोष लगेगा और वह मनुष्य जो लहू बहाने वाला ठहरेगा, वह अपने लोगों के बीच से नष्ट किया जाए। Namar kito kiba don Baibl, nga pynshlur ba phin bat ïa ka Baibl ha kti, plied ïa kane ka kitab Leviticus ka lynnong ba 17. आप जिनके पास बाइबल है, हम कहना चाहेंगे कि आप अपना बाइबल खोलें और पढ़ें इस समय पर लेविया व्यवस्था 17 अध्याय के 3 और 4 पद। Ïa uno uno u rangbah lyngdoh uba shim ban kñia ïa u langbrot, ban pynïap ïa uta u langbrot, lada um leh katkum ka ktien jong U Blei, wat ïa uta u lyngdoh ruh yn pynïap noh, ong ka Baibl. और बाइबल के अनुसार ये कहा जाता है कि अगर वो याजक जो है उस भेड़ को लेकर बलिदान के रूप में जब चढ़ाया जाता है, अगर वो गलती करता है, अगर वो वही सही ना करे, तो इतना तक कि वो याजक दोषी ठहराया जाएगा और मारा जाएगा। Lada phi pule ka dkhot kaba nyngkong ka ong ba U Blei u da hukum ban ai ïa ka lynti kumno ban kñia ïa une u langbrot. परमेश्वर के वचन से देखें तो परमेश्वर ने आज्ञा दी है किस तरह से उस भेड़िए को या मेमने को चढ़ाया जाए बलिदान के रूप में। Khyndiat ngan batai, haba ki kñia ïa u langbrot kaba mut ba ki hap ban pynïap ïa u, ban mait ïa u, ba ka snam jong u ruh kan mih. और यहाँ पर जो है, जब कि वो भेड़ की बलिदान चढ़ाते हैं, यानी कि उसे वो बलि चढ़ाते हैं, मारते हैं और उसमें से लहू निकलता है। Bad da katu ka snam ba ki map noh ïa uno uno u nongpop. और उसी लहू के द्वारा उस पापियों के पापों को क्षमा किया जाता है। Te ha kata ka por haba ki wanrah ïa kane ka jait jingkñia, U Blei u da peit kaba kumno ka jingkñia kaba wat U Blei un pdiang ne em ïa kata. और इसी कारण जब वो ऐसा बलिदान लेकर आते हैं, परमेश्वर देखता है कि क्या वो बलिदान जो है अपनाने के लायक है या नहीं। Ka Baibl ka ong lada uno uno u rangbah lyngdoh u pynïap ïa u langbrot, u kñia shabar jong ka ïing lane shalor lum lane sha kawei kawei ka jaka, ïa uta u lyngdoh dei ban pynïap noh. और यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है, अगर कोई याजक जो है द्वार के बाहर या घर के बाहर या फिर जंगल में या पहाड़ में जाकर अगर वो बलिदान चढ़ाता है या फिर मेमने को मारता है, तो उस याजक को मार देना ही अच्छा है। Wat lada uta u lyngdoh u leh ïa kaba sngewdei eh ha khmat jong u, pynban lada kam dei katkum ka lynti jong U Blei, ïa uta ruh yn pynïap noh. अगर उस याजक को ये लगा कि जो वो कर रहा है वो सही है, लेकिन फिर भी वो मारा जाएगा क्योंकि वो परमेश्वर के वचन के अनुसार नहीं है। Nangta ka Baibl ka ong lada u lyngdoh u kñia ïa une u blang, un hap wanrah ïa u ha khmat ka jingkhang jong ka tabernacle ka jong U Blei. और यहाँ बाइबल ये भी बताती है कि अगर याजक जो है भेड़ को बलिदान के रूप में चढ़ाता है, तो जरूरी है कि वो उस भेड़ को परमेश्वर के द्वार के सामने लेकर आए। Ha kitu ki por u Moses bad ki khun Israel kim don jaka ban shong ne, ki don ha pari khlaw, ki hap shna temporary da kata ka tabernacle. हम देखते हैं मूसा के समय में, क्योंकि वो जंगलों में भटक रहे थे, वहां पर उनका रहने का कोई स्थान नहीं था, लेकिन उन्हें फिर भी वहां पर जो है तंबू बनाना पड़ा परमेश्वर के लिए अलग से, ताकि वो वहां पर बलिदान चढ़ा सके। Bad U Blei u ai jingmut ba lada thaw ïa ka tabernacle phi hap thaw ha ki lai bynta jong ka. और तब परमेश्वर ने आज्ञा भी दी, अगर तुम तंबू को बनाओगे तो उसे तीन भागों में बांटोगे। Kaba nyngkong ka dei ka baranda. सबसे पहला आता है बरांडा। Ynda phi rung ha khmat jong katu ka khyrdop, ka don pat ka jaka kaba ki khot ïa ka ka jaka kaba kyntang. उस बरांडे के अंदर से अगर आप जाते हैं तो वहां पर एक स्थान है जिसे कहा जाता है अर्पित किया हुआ स्थान। Ha ka jaka kaba kyntang ki rangbah lyngdoh kino kino ki jingduwai lane ban map pop ïa ki briew. और अर्पित किए हुए स्थान पर वो स्थान है जहां पर कि महायाजक जो है बैठकर वहां पर जो है लोगों की पापों को क्षमा करते हैं, वहां पर वो जो है बलिदान चढ़ाते हैं। Hadien ka jaka kaba kyntang pat la ker ïa ka da ka jaiñ kaba rem dor tam, bad shalyndet jong kane ka jaiñ lane kane ka kamra la khot ïa ka ba kane ka jaka kaba kyntang tam. और यहाँ जो अर्पित किए हुए स्थान से जो है उसके उस पार जो है उसके बीच में जो है एक पर्दा लगाया जाता है और पर्दे के उस पार जो है वो जो है अर्पित से भी अर्पित किया हुआ स्थान है। Bad uba lah ban rung sha katai ka jaka kaba kyntang tam u dei tang u rangbah lyngdoh uba halor tam. और वहां पर जो है जो सबसे ज्यादा अर्पित किया हुआ स्थान है वहां पर केवल एक महायाजक ही जा सकता है। Nga sngewkwah ban ïakren khyndiat kata ka long ba ban kñia ïa u langbrot ban wanrah ha ka jingkhang ka tabernacle ka dei ka lynti ka jong U Blei. और यहाँ पर हम बताएंगे कि इस भेड़ को जो है उस तंबू के सामने लेकर आना वो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार है। Ki rangbah lyngdoh kim ju lah ban shu leit kñia kumto ruh. और यहाँ पर याजक जो है यूं ही लेकर किसी भेड़ को वो बलि नहीं चढ़ा सकते। Ha ka phyllaw jong ka tabernacle ka don ka dabor kaba heh kaba ki buh ïa ka um, ba ki lyngdoh ki hap ban sait ïa ki kti ki kjat jong ki shuwa ban leh ïa katu ka kam. तंबू के बाहर जो है एक बड़ा सा स्थान है जहां पर कि पानी है, जहां पर कि याजकों को जरूरी है कि पहले वो हाथ धोए, पैर को धोए, ताकि वो बलि चढ़ाने जाने से पहले। Bad ki paidbah kim lah ban rung hangne hapoh, ki hap ïeng nangtai na ka phyllaw bad shabar jong ka jaka shong dara. और यहाँ जो भीड़ जो है वो वहाँ अंदर प्रवेश नहीं कर सकती, उन्हें जरूरी है कि वो बाहर पर चौखट पर खड़े रहे। Ba kumta uno uno ba leh pop u wanrah ïa u blang lane u langbrot ban pynïap ban map ïa ka pop ka jong uta u briew. और ताकि जो कोई भी परिवार है, जिस किसी ने पाप किया, वो अपने अपने लिए भेड़ को या बकरी को लेकर आता है, ताकि याजक उसका बलिदान चढ़ा सके। Bad ka hukum ka jong U Blei ka long ba lada phi pynïap ïa une u langbrot, phin hap pynïap ïa u ban kñia ïa u ha khmat ka jingkhang jong ka tabernacle. और परमेश्वर की आज्ञा वो ये है कि अगर तुम मेमने को लेकर आते हो या बकरी को लेकर आते हो, ज़रूरी है कि उसका जो बलि है वो परमेश्वर तंबू के द्वार पर ही हो। Kane ka jingkhang ka dei ka jingkhang kaba U Blei u da buh wat da ki pyrda kiba la ker da ki bun ki rong jong ki. और ये वो स्थान है जहाँ पर कि पर्दे से ढाका जाता है और बहुत रंग होते हैं उन पर्दों में। Lada phi peit na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 27. अगर आप मेरे साथ में जो है निर्गमन देखें 27, Na kata ka dkhot kaba 16. 16 पद। Ka Baibl ka ong ïa ka khyrdop ka phyllaw kan long ka pyrda 20 pruh, da kaba blue, da kaba saw bthuh, da kaba saw syngiang, bad ka jaiñ linen bani. आंगन के द्वार के लिए एक पर्दा बनवाना जो नीले, बैंगनी और लाल रंग के कपड़े का हो। Baroh kine ki rong ki don ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem. और ये सारे जो रंग है, इसमें आत्मिक मतलब होता है। Namar U Blei u ong lada phi mut ban kñia ïa u langbrot phi hap ban rah ha kane ka jingkhang bad kaba don kine ki saw tylli ki rong. और यहाँ परमेश्वर कहता है कि जब तुम किसी भी जानवर की बलि चढ़ाना चाहोगे, जरूरी है इस द्वार पर लेकर आओ और जिसके सामने ये चार रंग हो। Bad na kata ka daw ym lah ruh ban kñia shabar na kane ka jaka. इसी कारण आप इसके बाहर भी नहीं जाकर बलि चढ़ा सकते हैं। Balei U Blei u la ong haduh katne katne? क्यों परमेश्वर ने इतनी सारी आज्ञाएं दी? Nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba jia hangtai ha ka tabernacle. हम बताना चाहेंगे कि क्या होता है वहाँ उस तंबू के पीछे। Ka dei ka syrngiew ïa kaba U Jisu u tabernacle uba shisha un sa wan ha ka Testament ba thymmai. ये वो है कि छाया में दिखाया जाता है प्रभु यीशु मसीह, जो कि नए नियम में हम देखते हैं, जो सब कुछ पूरा करता है। Ïa kaba ki briew kim lah ban rung direct sha ka jaka kaba kyntang, ki hap rung lyngba ka khyrdop. जहाँ पर कि लोग सीधा जो है अर्पित किए हुए स्थान पर नहीं पहुँच सकते, लेकिन वो द्वार के द्वारा जाते हैं। Kaba don kine ki saw tylli ki rong. जहाँ पर कि ये चार रंग है। Bad baroh kine ki saw tylli ki rong ki kren beit ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. और ये चारों रंग जो है वो हमारे प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताते हैं। Ka rong blue ka kren ïa kata ka jingjylliew, ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim jong U Jisu. नीले रंग का अर्थ ये है कि वो पवित्र आत्मा का कार्य प्रभु यीशु मसीह के जीवन में। Kane ka rong saw bthuh lane ki ong ka purple, kane ka rong, kane ka rong jong ki syiem. और बैंगनी जो रंग है वो राजाओं का रंग है। Ka pyni ïa ka jinglong syiem jong U Jisu, ba ha kata ka por ba un sa wan U Jisu uba shisha. और ये दिखाता है उस प्रभु यीशु मसीह के राजा होने का, जब वो इस पृथ्वी पर आएगा। Ka don sa kawei ka rong ki ong ïa ka rong kaba saw lane ka rong scarlet, ba kata ka kren ïa ka snam kaba U Jisu un sa jaw na bynta jong nga bad jong phi. और उसके बाद और एक रंग है और वो है लाल रंग। वो उस लहू के रंग के बारे में बताता है जो प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे लिए बहाया। Bad ka jaiñ linen bani ka kren ïa ka jingjanai ka jong U Blei jong ngi U Jisu Khrist. और उसके बाद में जो है वो रेशम का वो जो कपड़ा है वो प्रभु यीशु मसीह के पूर्ण होने के बारे में बताता है। Dei kata ka daw ba U Blei u la ai ka warning ïa ki lyngdoh ba kim lah ban kñia shabar na ka jingkhang kaba don kine ki saw tylli ki rong. और यहाँ पर हम देखते हैं कि परमेश्वर ने उन्हें आज्ञा दी कि वो इन चार रंगों के बाहर जो है बलिदान नहीं चढ़ा सकते। Nga la jan poi sha ka point ba ngan ïakren ïa phi. और इस समय पर हम आपको उस विषय में बताएंगे जिस पर हम पहुंचने वाले हैं। Lada phi pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 100 ka dkhot kaba 4. अगर आप भजन संहिता 100 अध्याय के 4 पद पढ़ें, Ka Baibl ka ong rung sha ka khyrdop da ka jingainguh. परमेश्वर का वचन कहता है कि उसके आंगनों में प्रवेश करो धन्यवाद के साथ। Kiba bun ki briew haba ki wad Blei kim sngewthuh kumno ban wad Blei. कई बार लोग परमेश्वर को जब ढूंढते हैं, उन्हें पता नहीं चलता कि वो किस तरह परमेश्वर को ढूंढे। Phin ym lah ban ïakynduh ïa U Blei lada phim rung lyngba kane ka khyrdop ka tabernacle. आप परमेश्वर को नहीं पाएंगे अगर आप जो है उस द्वार से प्रवेश नहीं करेंगे। Na kata ka daw nga kwah ban pyni ïa phi kaei kane ka khyrdop, kaei kane ka jingkhang, kaei kane kaba U Blei u kwah ban leh kane kane. और इस समय पर हम आपको दिखाएंगे कि क्या है वो द्वार, क्या है वो आंगन, क्या है जो परमेश्वर करना चाहता है हमारे Bad balei ruh ba U Blei u ong ba phi wad ïa u, phi wan sha ka jingdonkam jong U Blei, rung lyngba ka khyrdop da ka jingïaroh. क्या है जो परमेश्वर करना चाहता है हमारे साथ? और परमेश्वर कहता है कि अगर तुम उसके सामने आते हो तो फिर तुम इन द्वारों के द्वारा आओगे। Nangta lada phi peit bniah ïa kane ka jingkhang ka khyrdop ngin ïa peit hangne. और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो द्वार क्या है। Ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 7, kaba 8 bad kaba 9. यहाँ पर हम देखते हैं यूहन्ना का शुभ समाचार 10 अध्याय का 7, 8 और 9 पद। Haba U Jisu u wan long briew sha ka pyrthei, u wan ruh ban pynpaw ïa lade ba u dei u jingkhang lane u khyrdop ba shisha jong ka tabernacle. जब प्रभु यीशु मसीह इस संसार में मनुष्य बनकर आया तो उसने ये भी बताया कि वो द्वार है उस परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने के लिए। Jisu u ong, nga long ka jingkhang. यहाँ प्रभु यीशु ने कहा कि मैं वो द्वार हूँ। U ong, kiba wan shuwa jong nga ki dei kiba buit ti bad ki nongtuh suda. उसने कहा, मेरे पहले जितने भी आए वो झूठे हैं। U ong, lada uno uno u rung lyngba jong nga ruh un ïoh lait im. और उसने ये कहा कि जो कोई भी इस द्वार के द्वारा प्रवेश करता है, Bad un shem ruh ïa ki jaka phlang kiba jyrngam. और वो पाएंगे वो हरियाली घास। Phi, kaei kaba jia hangne, haba ngi ïa peit ïa katai ka khyrdop ba ki lyngdoh kim lah ban kñia shabar na ka jingkhang. और यहाँ पर हम देखते हैं कि क्योंकि याजक जो है वो द्वार के बाहर जो है बलि नहीं चढ़ा सकते। Ka ong ba lada u kñia shabar, ba lada u leh na bynta U Blei ruh, lada kam wan ha ka jingkhang, ïa uta u nongkñia ruh un pynïap noh. चाहे कोई भी अगर बलि चढ़ाए, अगर वो परमेश्वर के लिए ही क्यों ना चढ़ाए, लेकिन अगर वो द्वार के बाहर चढ़ाता है तो उसे मार दिया जाता है। Ka don ka jingmut kaba kynja mynsiem haduh katta katta hangne. यहाँ पर हम देखते हैं कि आत्मिक समझ और आत्मिक चीज है यहाँ पर। Ba u rangbah lyngdoh um lah ban kñia shabar na ka jingkhang. कि एक याजक जो है द्वार के बाहर बिल्कुल बलि नहीं चढ़ा सकता। Hangne ka mut ba phim lai ruh ba phin leit sha bneng khlem U Jisu uba long ka jingkhang lane ka lynti ba ngin leit shatei shajrong. और यहाँ पर वो, इसका अर्थ ये है कि केवल प्रभु यीशु मसीह ही वो द्वार है जिसके द्वारा वो द्वार है जहाँ पर कि हम वहाँ ऊपर जा सकते हैं। Lada phi pule ka lynnong kaba 10 Ïoannis ka dkhot kaba nyngkong. अगर आप यूहन्ना शुभ समाचार 10 अध्याय का पहला पद पढ़ें। U Jisu u ong, shisha shisha nga ong ïa phi, u bym bsut na ka jingkhang sha ka jingker jong ki langbrot, hynrei u da leit kiew na uwei pat, uta u long uba buit ti bad u nongtuh. यहाँ प्रभु यीशु मसीह कहता है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कोई द्वार के भौंरशाले के प्रवेश नहीं करता परंतु किसी दूसरी ओर से चढ़ जाता है, वो चोर और डाकू है। Kiei kine ki lynti na kiwei pat? क्या है वो दूसरे रास्ते? Ki dei ki lynti jong ka niam. ये है धर्म के रास्ते। Ba ka niam kam don lynti ruh ban pynim ïa phi. क्योंकि धर्म के पास कोई रास्ता नहीं है आपका उद्धार करने के लिए। Phim lah ban rung ha ka ïing la jong phim rung na ka jingkhang. आप अपने घर पर नहीं घुस पाएंगे अगर आप दरवाजे से न जाएं। Phim lah ban leit rung ha ïing jong no jong no, wat ha ka ïing kiba ha ïing jong phi ruh phim lah ban rung na jingkhang ïit, phi hap rung na jingkhang beit. अगर आप किसी और के घर पर जाते हैं, चाहे वो आपका परिवार का ही क्यों ना हो, आप जो है किसी और स्थान से नहीं, लेकिन जरूरी है कि आप दरवाजे से जाएं। Namar ka jingkhang ka dei ka jingbuh beit ïa ka jingpyni ïa ka jinglong khuid jong phi kumno phi ban rung ha ïing. क्योंकि दरवाजा वो है, वो रास्ता है जो आपको बताता है या दिखाता है कि आप कितने साफ है, कि आप किसके घर पर कैसे प्रवेश कर रहे हैं। Kumjuh ruh ngi mut ban rung sha ka ïing ka jong U Blei kaba ha bneng, kaba khuid tam eh, ngi rung lyngba U Jisu uba long u jingkhang jong ka jingim. और यही कारण है कि जब हम प्रभु यीशु मसीह के घर पर जाते हैं, वो प्रभु यीशु मसीह जो पवित्र और उद्धारकर्ता है, हम द्वार के द्वारा, दरवाजे से जाते हैं। Ngim lah ban klet ïa kawei ka jingïaja kaba U Jisu u leh kam ba ïa kaba u pynkhiah ïa ki 10 ngut ba pang ñiang thohlieh. हम उस घटना को कभी नहीं भूल पाएंगे कि प्रभु यीशु मसीह ने जब 10 कोढ़ बीमारी लोगों को चंगाई की। Ha ka gospel u Lukas ka lynnong ba 17 dkhot ba 11 ter ter. लूका का शुभ समाचार 17 अध्याय का 11 पद से लेकर। Bad ka Baibl ka ong ba don 10 ngut kiba pang ñiang thohlieh, ba kine ki briew ki long ki bym bit ruh ban shong ha ka imlang ka sahlang. और यहाँ बाइबल बताती है कि ये लोग कोढ़ की बीमारी से बंधे हुए थे और वो समाज में भी रहने के लायक नहीं थे। Kane ka jingpang ka dei ka jait jingpang kaba sngewsih sat, ka bym don lynti ïa u briew ba ïoh ïa kane ka jingpang wat ba un im ruh. और ये बीमारी जब किसी इंसान को हो जाए तो उसके पास कोई आशा नहीं रहता कि वो संसार में जी भी पाएगा कि नहीं। Pynban ha kawei ka sngi ki ïohsngew ba U Jisu u ïaid lynti na jan jong ki. लेकिन एक दिन उन्हें सुना कि प्रभु यीशु गुजर रहा था उस रास्ते से। Baroh 10 ngut ki pyrta, ko Jisu Khun Dabid, to isynei ïa ngi. दसों मिलकर यीशु को पुकार कर कहने लगे कि हे यीशु, दाऊद का पुत्र, हम पर दया कर। U Jisu u la ong ïa ki, ong khie leit pyni ïa lade ki lyngdoh, bad katba ki nang ïaid la nang pynkhuid ïa u ñiang thohlieh jong ki. और बाइबल बताती है कि वो यीशु ने कहा कि याजकों को जाकर दिखा, और जब तक वो जा रहे थे उन्हें जो है चंगाई प्राप्त हुई। Phim tip katno ka jingkmen jong ki ba ki ïoh khiah na kane ka jait jingpang ka bym don jingkyrmen. आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो कितने खुश थे जब उन्हें ऐसी बीमारी से चंगाई मिली। Pynban da baroh 10 ngut ki ïoh khiah, khyndai ngut ki her sha la ïing, tang uwei u nongwei lane u Gentile uba wan ban ïakynduh pat ïa U Jisu. दसों को ही चंगाई प्राप्त हुई, लेकिन नौ जो है वहां से भागकर अपने परिवार के पास चले गए, लेकिन केवल एक जो कि अन्य जाति से था, वो लौटा यीशु को धन्यवाद देने के लिए। Ngi tip ba baroh khyndai ngut ki dei ki Jiw, tang une uwei u dei u Jentil. पूरे नौ जो है वो यहूदी थे, लेकिन केवल ये एक था जो अन्य जाति से था। Une u briew u da sngewnguh katno ba u Jisu u leh bha ïa ka jingim jong u. ये अन्य जाति इंसान जो है वो बहुत ही धन्यवाद के हृदय से भरा हुआ था कि यीशु ने उसके जीवन में आश्चर्य कर्म को किया। Une u briew u wan, u da dem, u da nguh, u da ai nguh ïa u Jisu ba u pynkhiah ïa u. ये इंसान प्रभु यीशु मसीह के पास आया, झुका और धन्यवाद दिया कि यीशु मसीह ने उसे चंगाई दी है। Haduh ba u Trai Jisu u ong, ym shym la pynkhuid ïa ki 10, hangno ki khyndai, balei tang une uwei? और यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि क्या दसों को चंगाई नहीं मिली, तो कहाँ गए वो नौ लोग? Haleluya. Hallelujah. Bad ïa uta uwei u ong kumno phi tip? और उस एक व्यक्ति को यीशु ने क्या कहा? U ong ka jingngeit jong me ka la pynkhiah khran ïa me. उन्होंने कहा कि तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें पूरी तरह से चंगाई की है। Kaba mut ba khyndai ngut ki ïoh khiah, tangba ka la wan wan shuh shuh da kawei pat ka jingpang. यानी कि वो नौ लोगों ने जो है चंगाई को प्राप्त किया, लेकिन फिर भी वो बाद में बीमार हो सकते हैं। Phi, ka complete healing lane ka jingpynkhiah kaba janai ka wan tang ïa une uba sngewthuh ban ïakynduh biang ïa u jingkhang. और यहाँ पर जो है पूर्ण तरह से चंगाई केवल इस एक व्यक्ति को मिली, क्योंकि ये एक व्यक्ति वापस उस दरवाजे पर गया। Haleluya. Haleluya. Dei na ka daw une u ïoh ïa ka jingkhiah kaba paka. यही कारण है कि इस व्यक्ति को पूर्ण चंगाई प्राप्त हुई। Kaba ar. दूसरा, Kaei ka jingkhang? क्या है वो दरवाजा? Lada phi pule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 3, dkhot kaba 20, phi dei ban tip ba ma phi bad ma nga ruh ngi dei ki jingkhang. 3 अध्याय का 20 पद पढ़े तो पता चलना चाहिए कि हम और आप जो है वो एक द्वार है। U Jisu u ong, nga ïeng ha khmat ka jingkhang bad nga tied, lada uno uno u plie, ngan rung, ngan khawai miet bad uta u briew. और यहाँ प्रभु यीशु हमें दरवाजा कहता है और वो कहता है कि मैं द्वार पे खड़ा खटखटाता हूँ, जो कोई मेरी आवाज को सुनकर खोले तो मैं उसके साथ भोज करूंगा। Phi ne em, u Jisu u dei u jingkhang, ngi ruh ngi dei ki jingkhang. अब देखते हैं कि यीशु मसीह भी एक द्वार है, हम भी एक द्वार हैं। U Jisu un ym rung jubor ha ka jingim ka jong nga, ka jingim jong phi, lada ngi ruh ngim treh ban plie u ban rung. यीशु मसीह जबरदस्ती हमारे जीवन के अंदर प्रवेश नहीं करेगा अगर हम उसके लिए द्वार नहीं खोलते हैं। Kaei kane ka jingkhang, kane ka dei ka dohnud jong phi kaba sngewnguh, kaba da plie wang ban sngewthuh ïa ka jingkhraw ka jong u Jisu. क्या है वो द्वार? वो द्वार वो ये है कि जब आप पूरे हृदय से परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं और प्रभु यीशु मसीह के लिए अपना दरवाजा, अपने हृदय के दरवाजा को खोलते हैं। Dei na kata ka daw kaba nga kwah ban ïakren hangne. यही कारण है जो हम आपको कहना चाहेंगे इस समय पर। Ka long ba phim lah ban leit sha bneng khlem u Jisu uba long u jingkhang. आप जो है स्वर्ग पर नहीं जा पाएंगे यीशु मसीह के बिना जो द्वार है। Bad u Jisu Khrist un ym rung jubor ha phi lada phi ruh phim plie ïa ka jingkhang. और यीशु मसीह आपके अंदर भी जबरदस्ती नहीं घुसेगा अगर आप उस दरवाजे को नहीं खोलते। Ka jingshakri kaba kynja mynsiem ka sdang na jingkhang, ka kut sha jingkhang. और आत्मिक जीवन का जो सेवकाई है वो शुरुआत दरवाजे से होती है, अंत भी दरवाजे पर होता है। Phi tip ne em, ka dohnud ka jong nga bad jong phi ka donkam ban plie kiei kiei kiba kynja mynsiem. आपको पता है, मेरे और आपके हृदय को जरूरी है कि वो आत्मिक चीजों के लिए हमेशा खुला रहे। Don shibun bah ki briew kiba leit jingïaseng. बहुत सारे लोग हैं जो सेवकाई जाते हैं। Shibun bah kiba rwai ïaroh ïa U Blei. बहुत सारे लोग परमेश्वर की स्तुति और आराधना करते हैं। Tang khyndiat kiba ka dohnud lane ka jingkhang jong ki ka da sngewnguh ïa U Blei. लेकिन बहुत सारे ऐसे कम ही लोग पाएंगे जो कि उनका हृदय, उनका दरवाजा पूरी तरह से परमेश्वर को धन्यवाद देता है। Jisu u ong, ym baroh ba ong ha nga, A Trai, A Trai, ban leit sha hima U Blei. यीशु मसीह ने कहा कि ना कि हर कोई जो मुझसे "हे प्रभु, हे प्रभु" कहता है, जो परमेश्वर के राज्य पर प्रवेश करेगा। Tang uta uba leh ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng, tang uta uban lait im. लेकिन केवल वो जो परमेश्वर पिता के अनुसार उसके आज्ञाओं को पूरा करता है, वो केवल उसी का उद्धार होगा। Dei na kata ka daw ngi la pule na kaba sdang ba wat ïa u lyngdoh uba kñia, ïa u langbrot shabar na ka jingkhang jong ka tabernacle, ïa uta yn pynïap noh. और यही कारण है जहां पर कि कहा गया है कि वो याजक अगर उस द्वार के बाहर बलि चढ़ाए तो उसे भी मारा जाएगा। Shibun bah kiba shakri U Blei, kiba leh ïa ka kam ka jong U Blei. बहुत सारे लोग हैं जो कि परमेश्वर की सेवा करते हैं, सेवकाई करते हैं, उसका कार्य करते हैं। Shibun bah kiba la aiti la ka jong ka jingim na ka bynta ki kam niam ki jong ki. बहुत सारे लोगों ने अपना जीवन पूरी तरह से दे दिया ताकि वो धर्म का काम पूरा कर सके। Pynban kim leh ïa ka ha ka jingkhang ka tabernacle. लेकिन वो द्वार पर खड़े होकर नहीं करते। Shibun kin miss ïa ka lynti ka jong U Blei ha kata ka sngi. कई लोग जो है उस रास्ते को खो देंगे उस दिन पर। Wat kita kein kiba leit jingïaseng, U Jisu u ong, ngam ithuh ïa phi. इतना तक कि सेवकाई जाने वालों को यीशु कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं पहचानता। Don kiban ong, A Trai, ngim shym la ïalap ïa ka gospel ka jong me. कोई कहेगा कि क्या प्रभु, हमने आपके नाम का प्रचार नहीं किया? Hato ngim shym la beh ksuid ha ka kyrteng ka jong me? क्या हमने दुष्ट आत्माओं को नहीं भगाया आपके नाम से? U Jisu un ong, ngam ithuh ïa phi. यीशु मसीह कहेगा कि मैं आपको नहीं पहचानता। Balei? Namar phi khlem ai ïa ka jingkñia kaba diang hun ka jong phi ha ka lynti ka jong U Blei. क्यों? क्योंकि आपने परमेश्वर को वो बलि नहीं चढ़ाई जो परमेश्वर के सामने उस बलि को अपनाया जाए। Phi lah ban mutdur ha ka tabernacle U Blei u da ai ka order kaba kem ba wat ïa ki jaiñ, to saw tylli ki rong, ym lah ban ai da kawei pat ka jait rong. Ki dei thik da kiba ai order U Blei. आप सोच सकते हैं कि परमेश्वर ने इतनी कड़क आज्ञा दी कि उन चारों रंगों को जो उसने कहा वही रंग देना है, उससे कोई और रंग नहीं बदल सकता। Ka rong blue, एक है नीला, ka rong purple, एक है बेंगनी, ka rong scarlet, एक है लाल, bad ka jaiñ linen bani. और उसके बाद में रेशम का कपड़ा। Bad baroh tylli kine ki rong ki pyni ïa ka jinglong jong U Jisu Khrist uba un sa wan ha kawei ka sngi ha kane ka pyrthei. और ये चारों रंग यीशु मसीह के बारे में बताते हैं कि वो यीशु मसीह एक दिन इस संसार पर आएगा। Bad haba U Jisu u wan nyngkong sha ka pyrthei ruh, u wan da ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. और प्रभु यीशु मसीह सबसे पहले इस संसार पर आया तो भी वो पवित्र आत्मा की अगुवाई में आया। Bad u wan ruh kum u syiem ha Jerusalem. और वो एक राजा की तरह आया यरूशलेम में। Nangta u ai ruh ïa la ka jong ka snam ha lum Kalbari. और उसके बाद उसने अपना लहू भी कलवरी पर निकाला। Bad ha kaba kut kaba lai ka sngi u mihpat na kiba ïap. और तीसरे जो दिन है वो मुर्दों में से जी उठा। Ha kaba kine ki saw tylli ki rong ki kren ïa kita ki jinglong baroh. और ये चारों रंग जो है उस मनुष्य के चरित्र के बारे में बताता है। Wat kito ki lyngdoh mynhyndai kim tip balei U Blei u ai hukum kane kane. इतना तक कि वो याजक, पुराने प्राचीन लोगों से, उन्हें पता नहीं था कि क्यों परमेश्वर ने इतनी सारी आज्ञाएं दी। Dei tang u Moses marwei uba sngewthuh balei ba dei ban leh haduh katne katne. केवल मूसा वो एक इंसान था जिसे पता था कि क्यों इतना करना जरूरी है। Ngi ngeit ba U Blei u la dep plie lypa ïa khmat ka jong u mynsiem jong u Moses ba un leh kiei kiei kaba la ai da ka lynti ka jong U Blei. और मुझे विश्वास है कि परमेश्वर ने मूसा की आत्मिक आंखों को खोला ताकि मूसा जो है हर चीजों को परमेश्वर के वचन के अनुसार कर सके। Lada phi kwah phin rung sha bneng, rung lyngba u jingkhang, lada phi kwah ba une u jingkhang un rung hapoh jong phi, plie ruh ïa ka jingkhang la jong. और अगर आप चाहते हैं कि आप स्वर्ग पर जाएं, आप दरवाजे के द्वारा जाएं, और अगर आप चाहते हैं कि वो आपके जीवन में आए, तो आप अपने जीवन, अपने हृदय का दरवाजा प्रभु यीशु मसीह के लिए खोलें। Namar ka Baibl kam shym ong lada phi long kiba bha phin leit sha bneng. क्योंकि बाइबल ये नहीं कहती कि अगर आप अच्छे लोग हैं तो आप स्वर्ग जाएंगे। Kam mut da kaba phi pyndep ïa ki niam ki rukom jong phi, phi leh bha shibun kiei kiei, phin leit sha bneng, em. इसका अर्थ ये भी नहीं होता कि आप बहुत अच्छे कार्य करते हैं, इसी अच्छे कार्य के कारण जो है आप स्वर्ग पर जाएंगे। U Jisu u ong u bym bsut na ka jingkhang sha ka jingker jong ki langbrot, u da leit kiew na wei pat, uta u dei uba buit ti bad u nongtuh. और यहाँ पर जो है प्रभु यीशु मसीह कहता है, वो इंसान जो दरवाजे के द्वारा नहीं प्रवेश करता, उस इंसान को जो है चोर और डाकू माना जाएगा। Nga kwah ban ong phi, lada phi kwah ban pdiang ïa u Jisu ne ka janmiet. और हम ये कहना चाहेंगे कि अगर आप प्रभु यीशु मसीह को अपनाना चाहते हैं आज की शाम, Bad lada phi kwah ban pdiang ïa u, pdiang ruh lyngba ka dohnud la jong kaba da ïeit ïa u, kaba da sngewnguh ïa u. और अगर आप उसे अपनाना चाहते हैं, आप उसे अपनाएं अपने हृदय में पूरे प्रेम के साथ और श्रद्धा के साथ। Phin sa ïohi tad ba U Blei jong phi un ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh. तब आप देखेंगे कि आपका परमेश्वर आपको कभी भी अकेला नहीं छोड़ेगा। Ha kata ka sngi, उस दिन, kaba ngin ïakynduh bad u Jisu ha bneng. जब हम प्रभु यीशु से मिलेंगे स्वर्ग पर, Mano ban ïakynduh phi tip? आपको पता है कौन मिलेगा? Kin ïakynduh tang ki jingkhang para jingkhang. और वो है दरवाजा और दरवाजा मिलेगा। Kiba ai noh ïa la ka jong ka dohnud, kiba ka dohnud ka da ïeit Blei, ka da sngewnguh ïa u katta katta. जहाँ पर कि वो लोग जिन्होंने अपना हृदय पूरी तरह से परमेश्वर को दिया, वो हृदय जो धन्यवाद से भरा हुआ है। Shuwa ba ngan duwai. प्रार्थना करने से पहले। Ka Salm 51 dkhot ba 17. भजन संहिता का 91 और 17 पद। Ka Baibl ka ong ba ka jingkñia kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Bible बताती है कि वो बलिदान जो परमेश्वर के सामने पूरी तरह से पूर्ण हो। Ka dei ka dohnud kaba lwet ha khmat U Blei. और वो है जब आप अपने हृदय को पूरी तरह से नम्र करते हैं। Phin da kylli ïa lade balei ngam jioh jingkyrkhu. अगर आप खुद से पूछे कि क्यों मुझे आशीष प्राप्त नहीं होती। Lehse nga la duwai man la ka por. हो सकता है मैंने रोज प्रार्थना की। Hynrei ka dohnud jong phi lada ka khlem lwet ha khmat U Blei. लेकिन अगर आपका हृदय पूरी तरह से परमेश्वर के सामने नहीं टूटा, Phim lah ban pynbieit ïa U Blei jong ngi. आप परमेश्वर को जो है मूर्ख नहीं बना सकते। To ngin ïa duwai. हम प्रार्थना करें। Pdiang ïa u Jisu ka jingim ka jong phi. यीशु मसीह को अपने जीवन में अपनाएं। Kiba pang kiba shitom phi kwah ban ïoh khiah. Ai ba ka dohnud jong phi kan lwet ha u Jisu mynta ka miet. और इस समय पर अगर आप बीमार हैं, ये दीजिए कि आज के दिन आप जो है परमेश्वर के सामने अपने हृदय को पूरी तरह से नम्र करेंगे और चंगाई को प्राप्त करेंगे। Phin ïohi ba kane ka janmiet ka dei ka janmiet jong ka jingkyrkhu ka jingkyrkhu. आप देखेंगे कि आज का ये दिन जो है वो आपके लिए आशीष का दिन है। To ngin ïa duwai. हम प्रार्थना करें। Pa ba ïeit, nga ainguh ïa me. परमेश्वर पिता, इस समय पर हम आपको धन्यवाद देते हैं। Ha ka kyrteng kaba ïeit eh ka jong u Jisu Khrist. प्रभु यीशु मसीह के मिठास नाम से। Uba la jaw ïa la ka snam ha lum Kalbari. जिन्होंने अपने लहू को कलवरी पर जो है निकाला। Uba la ai ruh ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka balang ka jong u. और जिसने पवित्र आत्मा को अपनी मंडली में दिया है। Nga duwai namar kine ki mynsiem ba kordor kiba sngap ïa ngi ha kane ka janmiet. परमेश्वर, इस समय पर हम प्रार्थना करते हैं उन सारे बहुमूल्य आत्माओं के लिए जो हमें सुन रहे हैं। Ïa kito kein kiba kwah ban pdiang ïa me uba long u jingkhang. वो लोग जो आपको अपनाना चाहते हैं क्योंकि आप द्वार हैं। Bad kiba kloi ruh ban plie la ka jong ka jingkhang ba u Jisu un rung hapoh. और जो तैयार है अपने दरवाजे को भी खोलने के लिए और आपको अपनाने के लिए। Nga duwai men isynei ban map ïa ki da ka snam ka jong me. परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं कि आप उनके ऊपर दया करें और उन्हें आप क्षमा करें। Bad ïa kito kiba la duwai namar ba kim ïoh khiah la slem. और परमेश्वर, हम उनके लिए प्रार्थना करते हैं जिन्होंने कई समय से चंगाई को चाहा। Wat lada ki la duwai ha ka kyrteng ka jong me. परमेश्वर, उन्होंने आपके नाम से प्रार्थना की है। Pynban ka dohnud jong ki kam ju lwet ha khmat jong me. लेकिन परमेश्वर, उनका हृदय आपके सामने कभी भी टूटता नहीं। Nga pan map na me na kiba kumta kiba kum kita. परमेश्वर, ऐसे लोगों के लिए हम आपसे क्षमा मांगते हैं। Nga duwai men isynei ban pynkhiah ïa ki ha ka kyrteng Jisu. हम प्रार्थना करते हैं इस समय पर कि आप उन पर दया करें और उन्हें चंगाई करें प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Nga ainguh ba me jubab ki jingduwai jong ngi. परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने हमारी प्रार्थनाओं को सुना। Ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Amen. आमीन।